kahima khat alangdo kadai kahima ka bayar upudusam hagipor belalino kani kahima ka hapapo ka jingsensia usim nongsai kabadon ka atli ki right but prapu santli shnong hadin ke jingsensia jong doli kilapan kenno ya ka kardan usim jong kane kahima bat kila thung da usirdar lani uchif ha ka ktin nongwei bat hadu menta menne kane kahima kadang don bat kadang yeng rasong hapdeng ke jingkesiu bat penki imbyang bat penne ya ka riti ka dustur ubarem baca bat menta kane kahima kadon satang nyotuli ki right bat prap santli ki shnong hakaba santli ki right kila jano klem donong penim lane penne pensa shu kalong pat kanuksa ka babha bat ka jingker khu ka bakrau ya ukhun u hajar jong kane kahima namar hakane ka kanti ukli no sunshar jong kane kahima ubalong usirdar jong kane kahima ulasdang menteri borba ban penim bat penne pensa eka riti ka dustur bat ka sunshar ka khadar hagane kahima uni usirdar ude uba wan prangs im nongsai ubala her pateng ha ka jinglong sim hagane kahima menta kasngi la sakhi ki kam ki ba ukli nong sunshar jong kane kahima ula lej ban Pynspong ya ki arngut ki rangbah shnong hapo kahima ha ka jingye senran lang menteri namsau kumjuru menteri sengkli ki balai don bentalang ban Pynspong ki rangbah shnong ongjong shnong Umrangksai uba don bok kharsandi kumju yau rangbah shnong ka shnong Shangbangla uba bishos laurnyang ola batai bat pensyairu ba kani ka jing Pynspong bat ka jing aisernot kadehi kat kum ka ain ka balabu da ka khasil district autonomous district council Bat kene kamu basnong kamle jangko pi pidi utau sakri uretau program untuk susu banang ni skmat habide bat kale ke sensation pi kidon ki an baro apo jongka to sim ya kene ke jingkitli bat na kerpat do ke basnong tangan yang sangat kamla menteri kam tang orang basnong nak kam to ngi jelang rengkat pat apo jiang basnong joki kene ke senat mengermen bat pinpule ka bat lengbah kane pintan pintau ya adok edit ki daron katune video kat kum ka dor basnong Umrangksai nomor kidon ki an ki ba ko isnong dai per bat Umrangksai dengan asyanya ai ka start no dor basnong jongpi ya kaban le kita doble ke jing suk no kat lembat mapi kai ingesan jongpi kan mat ke jingku akan kesnan kisna merwan kenang mapila banai met men sim ya dor basnong jongpi bat doble ko ikam ki jongpi doble ke jing suk no kat Wish. Kane kade gadak kabapni bangi kurku kudok nakit kahima ni ai spong gathali kabut nangne smat uni rumah shnong jupi babarok shnong thau kin sim ke jingitli ya kaban burom ban ko apok jilam ju nangba ulak ban menteri kam ke jing tumu ban ko andur ke jing tan apok kane shnong bat nangne smat hi rumah shnong unak pos ka por dan kono ke jinge unda penpau bat kumjuru udon ru kata ka bor ban sensyar hakidi ki kasnong jopi bat don gono ka benta ka papi semjinge haban ki por ni juekan tang hidupan sya dongin sange no ka jingekan hadukan sya dongin ya sedang menta banikan direct yunurong snong bat Pynspong ana singto bat pni bahamta pni ka tersensyar ka belum tenrai ka benela ka bom don mono bla pki kan sedang nangaken kan sedang mapi lada mengabang mapi ngi kwa ai ka jimba wadong aptang orang basnong unpa dongin sedang nalre bantumpa banlet sejan orang basnong sekesip darbar kilong kimi dan kono kecing jompi umde banyaki bani penuit yang snong tho ta kecing tho da senglong kimi pha sekador basnong bat nge scam sekador basnong kan priang bat kan le ikai kepala penle ta de kecing partna de kumju ne ka por nan ai ka ne ka sanat orang basnong jompi to ya Rambah shnong kane ke sanat kane ki ikhtiar ke jompi
kamdei ke bangasuai bat ngan kerpat roi pi ban puli mar hapo jongka kirim ki an ya ka ba phila ban sanshar ke shnong na du ka ba tho ki duler ki pata ke jompi ha kane ka banta kadon ki adong adet ki ba pi kwa bathu lomba ka extip dorbar bonon ra ka shong suk shong san ha ka shnong ka thau jompi hamne ki don lut te ublei ke jing suk non ka lembat pi ngai pi ke ne iktiar kamdei batak shlong ram shnong ki ong ude boss hari ka ramba shnong kamut u sakri u baritam bantrei man kondor ke shnong ka thau te ramba shnong ngan ai pi ke ne sana ublei ke jing suk non ka lembat mapi bat ka ying asam ke jompi ken mat ke juga jingkia bat kumjuru ba pinang lak bantrei khambun sya habi de shnong bat hapo ka jingelam jompi ka shnong hi ka long ka shnong ka khekrat ka kot ka khya bat ka imsingi ban shakri ublei bat imsingi ban shakting ublei doble ke jingsuk nor ka lembat mapi bat ka shnong hi prokawai ni sakhi ke ne singi go menta bawne rong shnong nang ne shkhbat long tre shibun sha da ka jingrap lem ka jompi bat rengkat ka jingtip jong ka hima na ka pos ka por ublei ke jingsuk nor ka lem ni kublei shibun nene ban le don hurom nene ban batai ya ide ki an nene ki tendon nene ki dustul naduka ima kasi naduka ki an jo isuksidem ade kasin ke manungkong iyo ba kumgene kuntam na try pi kumbi pai ba no chosnam anne ki don do ki expand ba snom ki rubarim ilalong ki pa jungahi adu hane ko ki don rangkat lang lese kadai kesin ke manungkong nak lem jong kiro penyi kumne ada banga keli anawat ki banga nyempat yu syam meno ba kisiem kisi ki langdo ki nong sencari ka hima bakinwan yu pian dan bakinwan ban le don pendon kurang ya kirong ba sno kadai kesin ke manungkong mentala se mungkin untuk senong do pi ni gi jing sno pula dai kadai ke jing nang jing pen start ka jing nang pa jing pen khai nak liang jong I sirdar hamne ngasnu ba kade ka ek ba kade ka jing ya lenti jong I kalong kade ka jing surit kade ka jing snu ban long kum taw sakri nong sanchar ikwa ba indan ka lem hapo jong unong no ba koi sa thong ban kit na nang ba ya ka kam snong ikwa ba lamne skmat I idan ka thong ba ikwa ba ngani ban kupuram hakmat jong ipai ba jong sino ka it ka hima ka dorbar hima Nongpoh sirdarship Ilaka ni Pynspong ka jikrau ya oblei ya ka bola bu bola kli kala habia kane ka singi ka mamtang yo penung ka Shangbangla bangidon hapo ka jimpet jingkmi jong ka district council haka bakalabu ya ka act 1959 na menta nadu klik on sesar nadu ka ketup na ka hima karat shnong haka act 1959 karon arbanta berkata kalong ki chief bat ki headman habe kan bu chief kidon usiem ulungdo u sirdar u doloy bat wahada haba ide bat ka act headman ka ba kentup nadu ki lungdo rai ki sim rai ki longsan mansan ki menteri ki sirdar shnong ki sirdar bat ki rangbah shnong ki ren hapo kahima jungi nomor ha kahima jungi ka Nongpoh sirdarship Ilaka ni khot iki ki rangbah shnong te langbah kini ki ak ka ba pau bat ka ba pentip ha ka snam arja khatsan langbah ka section ka ba arhui ka disungsil ka penmi puskem baya ka sanat ban kami benchim na ki chief bat kene ka sanat ka tekam nam te chief i borok ki bren hapo ka it kahima bat tunjuk ka kuntuk ni ya ka district council bonon ra ka suk san kumjuk bat punya bet ha ka sensyar khadar ha ka batek ka bukum ya ki khun ki hajar jungi ban pelong ya ki khun ki badap bat ki baslei bat ki bakemen bat kumjuk ki beruspa please